Cái quá mình khen chỉ phi này cái gian miệt cái ba mình ta chụp hàng ublay yang hết mà phi baru cái bờ đòn này cái này cái dâu sau đông jong cái này cái dâu phi yang hết bờ đòn ublay unong bu unong thao ubala thao ya cái này cái perthei wala phi đòn nó phen jong phi cái bala long Kristan nó này cái bomba long Kristan phi đòn này cái nó cái jing hết cái jong phi henry yang hết nó phen jong phi baru phi hết bờ đòn ublay Don ublay unong bu unong thao. Cái chính cái lipat haba phi tiếp haba don ublay unong bu unong thao. Ubala thao ya kabrang bari kaperthei bad yengi. Hatu phi sakrimo yau ne ublay ubalong unong bu nong thao. Ubala thao ya kane kaperthei kumjuru ubala thao yengi hakador ke jong blay. Hatu phi sakrimo ya une ublay. Ubalong unong bu nong thao lada phi sakri ya une ublay ubalong unong bu nong thao namar don sibun kiblay ha kine kisngi ke ba manta kidon la kijong kiblay ya ka jing sakri ke jong ki ya ka jinget ke jong ki kidon la kijong kiblay kumno pentie pat we ta blay ba sisa ubabu ubala thao ya kane ka perthei ubala penlong ya kane ka perthei kumjuru ya kaba ula thao yang kibriu ya kaba ne makane kesla perthei we to blay uba sisa uta blay ba sisa abangi wat binya abangi pet ni syama ka bible kabala tho da blay udai u Jesus Christ ubalong ukon ke jong ublay ya kaba la tho ka tien ke jong blay kita kiba itu ya Jesus Christ ki itu ya ublay kita kibangai thao Jesus Christ kinge thao ta ublay kita kibawan thao Christ kiwan sha uta ublay uba shisha lamda kimnge thao Jesus Christ lamda kimithu ya Jesus Christ kimnge thao ublay shisha kidon hao weipat ublay ubom shisha nanta uta ublay uba shisha pat ngilapan kili ulong kumno uta ublay uba shisha namar pedang ke jingem ke jongi way pe way walang ilalong Kristan hapdang ke jongi henry nyem tiep ulong kumno ta blay jongi ubangi ngi syakri ha ke jingem ka jongi malakasi habangi syakri habangi le ya kano kanoro ke jingem ke jongi ni don kam ban tiep ya kata ke bangi le kumjuro bangi syakri yo blay nya ban tiep u blay jongi ulong kumno habangi peje tin ke jong blay kabala tho da ublay ka bible ublay ulong ta ublay ubay syong ha ka khat kibrang ubay sinsar habnang baraka kendau uba penyat ya ka brang baraka pendau ka kendau nang taru uba bisar habnang bat ha ka kendau uba bisaru ya kibre uta ulong ublay uba sisa nang taru ublay jungi ulong ta ublay ubom ju kala ta ublay ba sisa uba thao ya ka brang barika kendeu ulong ublay ubom jukala haka jingem ka jungu ka eke ka ba ublay ula krana ka tin ka jong ublay ka long ka ba sisa namar ba ublay jungi ulong ublay ubom jukala haba ublay wong ya kita ki bange tu on panem kalong ka ba sisa ya kita ki bom nge tu on panram kalong ka ba sisa namar ba ublay ulong ubom kela nang tapat ublay jungi ulong ta ublay ubakut om kum kata kiway kiblay kilong kiway kiblay kibom kut ublay wisisa ulong ta ublay ubakut kabang ngi ulong ublay bakut ubala panpao ka bible haka tien ka jong ublay uong kum ne nabang along utray ublay jong pi ki benreu namar kata pin kentang yala debat pinlong ki bakut nabang along ubakut ublay ubay sisa ulong ublay ubakut nanta bang ipai pat cheway ngaktin ka jong blay kabala ong do ai saya ubakut utray kipat ka kendeu barok kadap da ka burom ka jong ublay jungi ulong ubakut habang ipet pat sa kitab jong ka jing panpao kaktin ka jong blay kong kumne kabala krenda ublay ubakut uba ublay bat kabor baro uta
julong bat uta ubalong bat uta uban sawan nyi ba ne play bakun uplay basensar uplay bom jukala uang ngan sawan pat hakane kasla jong kane ka perthei habang ipet ha Petros uang tolong pi kibakun nabang along u bakun habang ipet sisa uplay jungi u long u bakun ka jinglong ka jong uplay jungi habang ipet uplay ha ka Yohanes kalunong ban nengkong ka dekat kabasan uplay uang ulong uplay jong ka jingsai bat u ka jingdom kam don satya kata ka jinglong ka jong uplay ka jingdom kam don satya haba ban ong ha uplay don ka jingdom ka bomot ba uplay long uplay ubapop ha uplay don ka jing tobria ha uplay don ka pop uplay jongi ulong uplay ubahok uplay jongi ulong uplay ubakun ulong uplay bajanai haka jingkut ke jong uplay nata kadau ke ke ba uplay uong batu kurana ka tin ke jong uplay kalong ka ba sisa namar kalong ka ba ulong uplay ubakut habang ipet ke jinglong ke jong uplay ni ba uplay ulong ubakut habang ipet ba ke jinglong ke jongi kibriu ni khmat ke jong play ha tong ilong kie namar ba play jungi long bakui ni bat ni long kie khmat ke jong play habang ipet na ke tien ke jong play ha khmat ke jong play ni long ki bom khoi kata ka ba pen pau na ke tien ke jong play namar balai ni long ki briu ki bom khoi namar ka pop ba ni long ki nong pop namar kata ni long ki play kibriu ki bom ku ta khmat ke jong play haba play upet yang ni ki penriu hakane ke sla pertai ni long kibriu ki bom ku ta khmat ke jong play kibriu ki ba duna kibriu ki ba wanra ya kata ke jing penong ki ba penong ya play ba un bitar haba upet yang ni namar ke jinglong ka jongi namar ke jinglong tenrai ke jungi kibriu bangilong kibriu ki bom khoi habang balai bangilong kibriu ki bom khoi habang penik tien ke jong play habang play lo thau nung kong e ya kane ke sla perthei hadien kata habang lo dia ban thau ya ke sla perthei u la thau sa ya ubriu ya kaban im ha kane ke sla perthei ubriu ban nung kong e ka ba play lo thau ulabu akane ke sla perthei dei u adam habang ipet ne tien ke jong play hatien ke tau la thau pat ke im hatien ke tau la bu iki ha ke per den habang la bu iki ke per den u airo iki ka hukum ki ya ka kila ya ka ban bam lot ikta ki so akta ke per henry pinamla ban bam ya ta we so yak ba ublay wong kay ba kine ki briu ki ban nang kong e ka ba ublay ula tha ba lo bu akane ke sla perthei kilale kila pan khen ya ka hukum ke jong blay kila bam yaw ta so bat kum ta ke jingyap kalawan na ki kata ke jingyap kalong ke jingyap ka ba kenja mensim habang ipet nek tien ke jong blay namar ke im bat u adam kila le persya yo play kila le pop yo play kila pen khen ya ka hukum ke jong play ka ba play la thau nung kong e ya ki nga bangi i ya kene ka pop kala yar pateng hadu kine kisni ki ba menta hadu way pa way ubreu habangi pet nya ka kien ke jong play namar way ubreu ka pop kala busut sya ka perthei nata ka daw ngilong ki breu ki bom khoi ta khmat ke jong play namar kene ke pop ka balap sut syaka perthei habang ni pen nya ka tien ke jong play ke ba u apostol ka ba ukran syaki banget ki badon ha Ephesus ki balange tha Jesus Christ ka ba pen ken mau iki ke ka jinglong ka jongi ki breu ha khmat ka jong play ke kata ka jinglong ka jongi ki breu ha khmat ka jong play ni na pen nek tien ka jong play
kong kumne ya phi ula panem men ba pila long ki ba la yap da ki jirang kang jong phi ha ki pop ni long ki briu ki ba la yap ke kita ke jingyap ka ba ka kren ne ke ten ke jong blai kam dei ke jingyap ka ba kan jado ke dei kita ke jingyap ka ba kan jaman sim ka bang nyam la ban syapang blai ka bang nyam la ban wan shau blai ka bang nyam la ban it yo blai namar ni long ki ba la yap ka long ka bang ni long ki briu ki bom dan jing kermen habang ki pet ne ke ne ke ten ke jong blai kongพี่ลองกีบาลายาบได้กิจีรังกังกีพอบาดกบาพิลจียเมโนมโนกัดบาคมกระคมจงกันเอกประเทศกัดบาคมอุซิมจงกะจิงสัญชาติกะสุนกะจงกะตากะมันซิมเกนกะบาตรอยมันตาหากิคนกะจิงบอมกงูอับแดงจงกีบามังอีบรองอีละจุลองเอ็มชิเซนหากะจิงกว่ากะโดจงอีดากบาเลยกมอนจงกระโดบาดกิจงกิจิงมุนบ้านงิลาจุลองนาลากตันรายกิโคนกาจิงบิตาร์กุมจูกุมกิตากิเวabang ni na kene ka tien ke jong blai ni baro ki briu ni long ki briu ki bom don jing kerman na kene ke sla perthei ni long ki briu ki bom don jing kerman ni long ki briu ki balayap ha kan jam sim kabang yam la chu ban syapang blai kabang yam la chu ban i ya ka jing khu ke jong blai kabang yam la chu ban i ya ke ke ba blai long hadu bang iklan no ya kaban syakri ya une blai nong bu nong thao balai iklan no ya kaban syakri ya une ya kaban yin IT la ke jingem na ban tao blai namar ni la ya pa balong kan jaman sim namar ka pop kala besot se ka perthei namar ka tang ngilong ki breu ki nong pom la tem rau yang ida kane ka sla perthei ong ka tien ka jong ublei nata ka dau ki breu baro jong kane ka sla perthei ki be ye ki e jong ka sla perthei namar balai namar ka pom namar kata ki breu ki be ye ki jong kane ka sla perthei ka pen subha ye ki ka yalam ye ki haba namar ke om ta kata ba ka perthei ka yalam ye ka jingem ka jongi ki ben reu kum juru soidan ulong wei unong yalam ye ka jingem ka jongi haba ni pen ya ten ka jong lei men bang ni pan ye ta Jesus Christ u balong utrai unong panem jongi la yalam ye ka jingem ka jongi la panya ye ka jingem ka jongi da u soidan om shu dao blai habang i pe shu na kane tien ka jong blai om tang kata ka do ka bang ngi em la ka si kane ka do ka ba em ta ka tem rau ya ka jing em way pa way breu u breu way pa way next la patei u le ya la ka jong come on ya la ka jong ka jing su ba namar ka pop ka lapsot sa ka patei nata ka dau ki priu kum kwai shu ye ka ban sakri yo play bim kim kwai shu ban nge thau ne play wa shisha u bala thau ya ka beneng ba ka perthei bat yang iru kum ju namar ki jing boman ki jongi habang i pen nek tin ge jong play kalong ka ba siu si adu kata kong kum ne ki masi ki mrat ti tiep ila jong ukan rat ke jongki bat ki ben riu ki la klet no yau kun rat ke jongki yau ta nong bu nong thau kalong ka ba siu si adu kata haba yos ngau ya ta ke kentin wat ki mrat ki yos ki tep ila jong ukan rat rengi ki briu ngem tep shu ila jong kun rat yu nong bu nong thau yau nong panem jongi namar ka pop kalab sut syaka perthei namar kata ka dau ngem tip shu ngem syapang shu ya ka jingkut ke jong blai ya ka jinglong ke jong blai habang i pe na ka tien ke jong blai
กับประเทศกับเต็มราวอยากจะจิงยมจงเว้พอเว้กับเว้พอก็เว้กับมันเสียมหากันในกสลาประเทศหาบางอีเพชรในกันนี่อุสอยดานอุยลามอยากจะจิงยมจงเว้พอเว้ปลิวหากันในกสลาประเทศอมตะกตากระโดกระจงอีกก็ขวบรายอยากเกี่ยกี่บอมคุยจงกันในกสลาประเทศงี้เลยเอละกระจงกระมอนกระจงอีอมชูยกระมอนกระจงเลยอมตังกตาapa ngi pet nya kane kiten ke jong blai ke jing bitar ke jong blai kalong haki sin rong kli jong way pa way breu namar balai kalong ke jing bitar ke jong blai ka hap ke sin rong kli ke jong breu namar kapom kalap sut sika perthei apa blai pet nya ngi ki breu udap tang naban tang da ke jing bitar ke jong blai namar ka jimbum khoj ke jongi namar blai jongi long ba khoj nata ka daungi long ke briu ki bom khoj akmat ke jong blai namar ka pop kala bsot chika perthei apa blai pe yo bom khoj u dap da ka jingi jili ya ka jingem jongi ki briu akne ke sla perthei om tang ka ta bangi pet ya kiten ka jong blai adu ba ka ong kum ne blai wong kum ne om don shu wei ru bak em om don nong ka kiten ka jong blai om don shu bawat yo blai om don shu ba champang yo blai namar ka pop kala bsot sika perthei baro ki briu kala lepo pat kala du leno ei ya ka burom ka jong blai barong ila du leno ei ya ka burom ka jong blai namar ka pop ka jongi habang ipet ye kane ka pom ka bai nong jong ka pop ka dei ka jing yap ha ka tien ka jong blai way pa way briu jong kane sla perthei on yap namar balai namar ka pop ka lapsot sha ka perthei ki bangai tha Jesus Christ kin yo yap tang season hene ki bom ngai tha Jesus Christ kan long ka jing yap ka ba arsen ka ta ka jing yap ka ba arsen ka dei ha du jog ding ka ba blai un so bread ya kita ki bom ngai ha u Jesus Christ habang ipet nek tin ka jong blai ni long sisa ki priu ki bom khoi ta khmat ke jong blai haba blai ai ka hukum hangi ngiam la ban kongu ya ka hukum ka jong blai namar ngilong ki priu ki bom khoi ta khmat ke jong blai namar ngilong ki priu ki bopom nata ka daw om don weiru priu bong ngala ban kongu ya ka hukum ke jong blai ngala ban kongu ban ne ya ka mon ke jong blai habang ipet nya ka tin ke jong blai blai wong kum ne men nom pen yap hendre ya bang ipet pan blai wong pan lada mission ya para ke jong me kata kala dei ke ba me pen yap habang ipet nya ka tin ke jong blai kong men nom klen men nom om klim men om klim habang ipet nya kane ka kentien hangi way pa way briu ni la klim balai haba ka tien ka jong blai kong tang ban super cat snew ka jing mot ka jong ni la klim ha ka tien ka jong blai kong men nom tu hendai abang ipet la ka jong ka jingem ka jongi om don way ro briu bong bangam pat tu nadu ba khan po ju ka kbi wat u khon long ula nang ban siami klam da ai de kiwe kan o tam mangi lai ki bala he ni la tu om ju don ubrei bom ubri ubong ba om pat ju tu akane sla perthei hendai ni la pen khen ya ka hukum ka jong blai nan ta kong ka tin ka jong blai men nom saki lam ler om dei bong ubriu ublai wong menom saki lam ler menom thok hendai bang yet ela ka jong ka jingem ka jongi nadu badang khai yangi hadu ane ka kerta ka ba pi pi don nyange ni la thok kata la pen ken ya kau kom ka jong ublai menom isi ya la para marjan ka jong me u jong me hendai ni lai si om judan ubriu ubom syun para bendriu lane para marjan hayeng sam ni la pen ken ya kau hukum ka jong blai
Om tang kata meno mi kwa ya ke jong para marjan jong me. Henry abang yit ela ka jong ka jingem ka jongi ni la ikwa. Abang yi ki wei ki biang ki biet ni kwa ko malong kita. Ni mon tang ela ke ba ni don na ka jingem ha ka ti la de. Abang yi pen ya ka ne ka tien ka jong la ya ke ba play ong yi ki ben reu ni long ki breu ki bom don jinkerman. Namar ngi pen ken ya ka hukum ka jong la. Om tang si man la ka sni. Ni pen ken ya ka hukum ka jong la. Namar ki jing boman ki jongi. Nata ka daw ni long ki breu ki bom don jinkerman. Ha khmat ki jong la. Haba blay pet ka jingem ka jongi. Udap da ka jing bitar ka jong la. Balai bau sadap ka jing bitar. Namar ka jing bom khoj ka jongi. Namar ka jing bom khoj ka jongi. Namar u blay u long khoj. Ni long ki bom khoj ka khmat ki jong la. Nata ka daw u blay u sabitar ka jingem ka jongi. Ha ka jingem ka jong pi malaka ski. Don na prang ka jong pi. Pi don la ka jong jinget ka jong pi. Don na prang jong pi pi juyas ngau ba blay ulong blay ka jinget ho jo blay ulong blay ka jinget kum jura ka ju ka par ulong blay ka jing bitar. Namar balai ulong blay jung bitar. U blay u bitar yo benriu namar ka jing bum khoj jong u breu ka jing boman ka jong u breu. Hakmat ka jong u blay. Pisau pula balai baki yang kisam Kim Don Ching Sung Namar kapop kelab sot sikal pertai Nata ka daw Ka yang kisam makini kisi Kam Don Ching Sung wat ha yang kisam Balai Ba para sinong para tau ka judon ka jingnya niya Ka jingnya pihun Ka jingnya kwa Namar kapop kala sensar ya ka jingem ka jong ubreu. Kala yalam nanti ya ubreu. Haba pipet ya ubreu balai ukwa tang yala ka jong kala de. Ukwa tang banle yala ka jong ka jingmot ka jong u. Kwa shu banle. Ban su tulang bat kiwei. Namar kaktin ka jong blay. Kong. Kumle namar kapop kala besut ka pertai. Ubriu kwa shu ya ke jong blay ukwa tang banne yala ki jong kimon ki jong namar ka pop klub sot ka pertai balai em don jing sok ka sinong balai em don jing sok ha karui balai em don jing sok ka jala namar ka pop kine ke baro namar ka pop klub sot ka pertai balai ki breu ki panya para benreu Kim Don Chuk a jingis na ya prang para penriu namar ka pop kala sinsar ya bliu kum ta ka pop ka yalam bat ka ptin nanti ya bliu mana ka jingem hala ka jingem mana ka sngi ka yalam ya bliu bandikyat ka yalam ya bliu bane sho ya dat ka yalam ya bliu bane tang yala ki jong ki mon namar ka pop kala besot sika pertai Kum tang ngilong ki briu ki bom don jinkerman. Hapa ngipet salah deng ngilong ki briu ki bom don jinkerman. Namar ngilong ki briu ki bom biang khmat ke jong blay. Om judon briu u babiang khmat ke jong blay. Om don riu niam, om don pastor, om don father, om don no ro khmat ke jong blay. U ba ong ngalong briu babiang lut. Hapa blay ong menom tu, ngila tu. Hapa blay menom klem. Ngila klaim. Haba play memisi, ngila isi, memison, ngila ison. Nata ka daw ngilong ki priu, ki bombyang khmat ke jong play. Henry namar ka jing it ka pakraw ka jong play. Ula pa yala jong ukon u Jesus Christ. Ubalong ukon u jong play. Sa kane ka pertei u play Ulawan dalade ban peniem ya u benreu ya ka peniem ya ka jingem ka bang yem la shu peniem mangi ya ka ban kongo ya ka hukum ka jong blai ya ka bang ila penken ya ka jingem ka jongi malaka smi ya ka ban
Sim ya kene ke jing bitar ke jong play alor ke dimfna. Na banta jongi. Ya ke ba way nong pom. Uday ban yod yang ya ke jing bitar ke jong play. Henry Jesus Christ ula sim alor ke dimfna. Habangi iya Jesus Christ ula ya balor ke dimfna bala tap yu. Bada ke ski ke balai ula mipan. Om kum ki way pat ki play. Ki ba kam ba ki de ki play. Henry yim ji ba ki mi pan na kalom cinta ba ba kelayam. Henry you play ba shisha Jesus Christ u balong u play. Ula mi pan na ka cinta ha ka sni balai. Balai ba mi pan. Ban pen shisha ka bor ka jong play ba pen shisha ba Jesus de shisha u kon jong play. Ba Jesus la dep ban siu shisha ya karam jong way pa way nong pop halor ka ding fna kum ta ki bange thau Jesus Christ ki yo ya ka jing penim ngong ya pi way ana ka jan met ka ba man ta ki bo yo sngow ya ka ne ka ten ka jong blay lam da pnget pa pnshania how ne Jesus bala yam nam ta ki pop ki jongi Upala siu bala mipan na benta jongi. Pin nom lalan na ka jing bitar ka jong blay. Om judon ka way ro ka pop pa blay on penlat jau benreu. Ka way pa ka pop pa breu le. Ublay on bishar. Om ka kien ka jong blay. Kata kam day ka ba syukran kai. Balay na marwa blay jungi long blay bom jukala. Ya kay ka ba thoa kien ka jong blay. Kalong ka ba shisha. Kum ta play ya way pa way boman on sa the ya ka jing bitar ka jong kay ka ta ka jing bitar ka jong play ka de ka du jog ding ban bread ki boman ban ki bom nge ha ka ta ka jaga Yang ya pi ki badon na ka ka yeu ka ka sni ya pi way shin rang bat kan thai kum ju yang ya ka ka por lam da ngam nge cha Jesus Christ ngam la na ka jing bitar ka jong blay na ka jing bishar ka jong blay ya ka jing em ka jongi ong ka ten ka jong blay om don show da ka way bat ka kerteng kala kabala ban penem yau breu ne ka breu dei tang ka kerteng ka jong u Jesus Christ dei tang ka kerteng ka jong u Jesus Christ kabala ban penem yangi om don de ka wai kerteng om don de ka wai ki play om don u breu bala ban penem dei tang u Jesus Christ u bala ban penem yangi ong ka ken ka jong lei Uta bawan sa Jesus Christ o bangay sa Jesus Christ onyo ya ka jingem bom jikot onyo ya ka jingem bom jikot online ta ka jing bishar ka jonglay online ta ka ti ka jing bitar ka jonglay namaru Jesus la di ya ka jing bitar halor ka dingfna ula dem siu ya karam jung ka pop ka banging ine nadu balapun yangi kumjuru ka pop adu ka bang ngile adu ka ni sngi kumjuru ka pop ka bang ngin sale namang ilong ki pom janai kemar ka jonglay u Jesus Christ ula siu pura halor ka dingfna ngong ya pi ki sorak ki basa akre ki snong sora hashwa ba ka jing bishar ka jonglay kan lam ya kene ke silong bat kene ke jala bat kene ke ri bat ka pertai baro kawe to pet no mabi nang ta sha ka ding fna ka jong Jesus Christ ha shwa ba ka jing bitar ka jong blay kan lap ya ka jing em jong pi namar ka jing bitar ka jong blay kalong ya ka ban bread ya way pa way boman ka mat ka jong blay oh kama ha ka du jog ding ka ba shirkai hang ta kan long ka jing dai bnyat ka jing kan dat bnyat ye way pu way ba poi hang ta kan don ka jing ba be ban poi hang ta ngong ye pi a shwa ba ka jing bitar ka jong blay kan long ha ka ne ka song
lane kene ki jalane kene ki perthei to phen no nang ta to phen no nang ta shwa ba ke jing bitar ke jong play kanap ya pi ngong ya pi lam ta pun nghe cha Jesus Christ pen nom la la nya ke jing bisar ke jong play ke spa ke jong pi pen nom la kan nom la ban penem ya pi kan nom la ban phala ke jing bisar ke jong play ki lo ki jong pi ki nom la ban phala ya pi na ke jing bisar ke jong play cái yên cái trong pi cái nôm lá bằng phần lá cái chính em cái trong pi na cái chính pi sa cái trong play na cái chính pi ta cái trong play ya cái bao sát thế away bom ăn but away bom ăn nan thang on cái pi cái này cái sinong sora pi don cái này cái jaga cái bala biang cái bala kerku đâu play oh jangan jado pi biang but pi bin hei cái này cái nong cái jong pi cam la ban pen em ya pi cam la ban ya da ya cái jing bitar cái jong play ba on sa the ha cái này cái per the on da on wan pan sa shi sin ha shwa ya cái ba u play on the ya cái jing bitar cái jong play ngong ya pi pai sa cái ding phna cái jong Jesus Christ kalau pemon nak kipop ke jong pi baro ino ya kita baro kijinget ki bom don jingkerman kijingle ki bom don jingkerman ha ka jingem ke jong pi nget ha u Jesus Christ marwe pin yo ya ka jingem bom chikot kene ka pertai ka ba pi em ta ka de pertai ka ba pi em tang sipor ba pen salet no na kene sla perthei om don we ro briu bong bangan song sa ha kene sla perthei pen salet no na kene ka perthei nyangan salet no pi baro pen salet no ha shwa ba pen dir por ke jing em ke jong pi pai sho Jesus Christ ban nget sha u Jesus Christ John na pren jong pi ya kene ka por ka ba mata pi ong ngala em pha na du ba ngadang kena hadu mentang ngelong briu babha ngala juye rapi ki briu ngala jule bhai ki briu ngala jule bhai ki lok ki jor ngalong briu babha ngalong briu malayo ka jingero e na ki briu na ki lok ki jong pi henrei ka kten ka jong oblai gong ki kam ki ba phile mana ka sni kemla ban penem ya ka jingem ka jong pi yo ba piong kitu ki ba dikat kin pois ka dujong kitu ki ba klim ki ba orya kin pois sa dujong kitu ki ba tu kin pois sa dujong kitu ki ba panya briu kin pois sa dujong kitu ki ba yasun kin pois sa dujong om tang kata tang kitu ki ban pois dujong wat ki briu ki ba sana ala de wat ki briu ki babharu ken poi sadu jong balai namar kim shane au Chris namar kim nge chao Jesus Christ nata ka dao ken hapa ka jing bisar ka jong oblay oh ki penriu ki bai de ha shwa ba ka jing bitar ka jong blay kan la ba ka sin rong kli ka jong pi ha ki tin dong yeng ka jong pi ha kane ke sinong sora nang ta ha kane ke jela ke chungi ha kane ke perthei ke baro koi ha shwa ba play on the ke jing bitar ke jongu namar ke jing boman ke jong ek mat ke jong play kela ke pamon bat phai no na kalenti ke boman ke jong pi nget no ha Jesus Christ ubalang unong penem ubala ban penem ya pi ubala ban pensan ya ka jingem ka jong pi onda pila let no na kane ka sla perthei jong kane ka sla perthei om don pat ka wai ka kantien banong endre de dang la da pen pai no na ki pop ki jong pi baro penong try nga sana me menta ka sni nyam sana asu ha ke jingle ka jonga ngalong sisa boman kmat ke jong me lada me penem yang ngalong upriu bonton jingkerman try
ngama try ban penem melati kaspa kabang don ngama ban penem kane ka jaga kaba itanate kabala tim deka perthai pada kowe kamla ban penem ya pi kayeng kasam kamla ban penem ya pi katong kakam kaba pitrai kamla ban penem ya pi nyet ban wan shall Jesus Christ ya baro ban nyet shall Jesus Christ ubala ban penem ya pi oh ngong ya pi way pe kon sama nane ki long pa ki hap ke baret ki bai snow thu ya kane ka tien ka jong oblai wan nom peserwa ya ka jingem ka jong pi penom tikna ya kala ka jong ka jingem sa ka noski pedang sa ha kane ka sla perthai ngong ya pi pila ban sa satang shis ngi asngi pila ban sa shitayo nyamla ban tim ndai ka jingis nei ka jong blai ba dang panem yangi bang idang yo snow ya ka tien ka jong blai kat ba pedang yo snow wat pane ka donut ka jong pi pai sho Jesus Christ ban nge chu pinyo ya ka jingem ka bom jiukot ka bom don chu ka ta ka jingkot ndai lada phumnge ka jing bitar ka jong blai ka long ha chin rong kli ka jong pi ngan nong yalap uturut spa ando poya du jok ding hau Lukas nang makan riu haga por bau Lazarus mahabi malagaski sapang ka jing bisar baga jing penem ka ba haga bahau Chris uni urus spa uang ngam tre pan pedang habang ngapet saladi ngapiang ngapet sekaspa ngapiang ngade uruniam ngade uparisi ngapiang ngaem usngau kumba habai hidu jor bagi para beriu udah the best of the best ubah nak ubah pelat neu jisu uang dari uang pihak balong janai kumbalong kupa jangau bah beneng ada uplay thong ulang bakui ngin long balong uplay ngi soto bang imlong ini kinong pop imlong ki bajanai neu rus pa uset di skor ke jangu ke babel kai thu kong ulayap no ono layap u clear di kemat adu jok ding anda kum tahu angkuk pa Abraham pa siu Lazarus baon penjau kentiat ka hakaramiang sentor jonga nama ngang ni lapen kordet uang uk Abraham uang hakapor menang ema kani ka pertei meyaw priang ki e bapa kum taya me lapen kordet bat kum tayo Lazarus lapen tengen uang kuk pa Abraham pa siu Lazarus balai maham lemti ki para ka jonga ngadon sangot ki para I have 5 brothers ngadon sangot ki para kenang baki nampoi sekani ka jaka kabang hanga poi kabamut ki para ki jongu ki em kumba em mau ki pen era ka jong danut ki skiu sarong hakaniam ka jongki ki sakanau hakata ka jingem ka jongki hakata ka ka bakiar peteng ki set ki score ki em haka jingem ka persya ka kubor jeng ka jing penem Pitep kemno wala plen ke cingker pat ka jongu Lazarus Abraham wong ni kintin ki don yo Moses ba ki don ni kinang tulupa I can snap yaki balay na mawong Jesu haba udon haba ki don ni ka dono jang ke cing bamnget what the mi so bayap na lujon tep ro kinam tre banget kabamot kan padang don kinang maham kan padang don kinang alap kan padang kinang penbedai ka kubor jang ke cing panem Wat pin yala ka jong ka donut ka jong fi itu ya fi la khai nga ka yin kristan bro si tingem ngadang mut la poi peneng be tole la dep le jeseng la pen baptis ime jong ai dei ba smat le jeseng nga ju siem program hayeng mani ngala nyau lu ki tingem ba pha ka jonga ngala nyau wei la kha yang hayeng mani ang jeseng kana la yelam jingwai sa la pen baptis san la kumne san la lak la lut la sim na ka playo nga som la kit shu kiting yo kiting ma ba ka jonga onda habang nga sngaw ka kubor nga ting penem nga iting kren nga kiting paman ka jonga ka way na kiting paman ka bang i ka digani nga dang mot pa da kiting im ka jonga nga la pan yo peneng kata ka di kiting sukar jong sultan pan penang bau Jisu marway umpat piang ban penem ya fi hapanim sadaladi de hapanim sadaladi de
kacing kwa benim daladi man peneng kadai kacing sun ya ka kubor jong kacing fna jong Jesus Christ kadai kacing sun ya ka kubor ten ma kadang ai kanui kibriu ngai la po silong kyong dan lui long kebe di jan nan dai po yo silong la po kubor kinong di drok kinuti kelawan sekmat aduai na ka banta chongki dan lui long kebe yang pastor te ka kubor telak ta la mlong show ngong le kam su ngan duai na ka banta chong pi yang nai duai show pi la long niam are kum lu kum ta pi ngong men talak ta palat men tapat nai duai show ma long niam kata ka dei ka cika ya kibril la yo beneng na mala ai cik ai ngu la yo beneng la ai wei sipau la yo beneng na mari kum ta sibon kita kiai baro ka baka ya ubam nget ka dei benong ngam nget ya jisu kabakai kini kibali jeseng parkyong layo benang nama lai jeseng yau jisu marwai kim tre bansania dai nama kata kadau na ying bani ka klim ka tu ka auria padahal mo jat kimi nang ta na yong lai sabar jo ka ying bani dai nama kata kadau ngau mi na ying bani hak li ayo om dai tang ka yo sikiwai pat ka yo ban pada ya ku khubor jo ka jing banim abang awan hak ni ka jat miet hak ni ka jaka ngamuan menong bang kampa manga ban fi ngawan menong ba akam tri mga benefi kamok mga benefi ngawan na kini kacalmi benong uneu ju jisu bala penem yang batang yu ngasania uneu ju jisu bala penem ka cengem ka jongfi deh mata kata ngong jibril wat julet jeseng kulmar yo ba ya ba ka jaka ka bakum kata persang daladi ban yo beneng kadai ka cingki jeli hakmat jong blai ada uplay ku pa ula priang ya kacing kenya jong khon wat let ban sim do nang ta namar yo kacing besar ka jong uplay kalap pe fiang ta ya ki basaban na kacing et jaga gospel na khot no ya fi swa kacing besar ka jong uplay kan lap ka bible gong ka tujok ding ka jaga ka badum ka baar ka tujok ding ka jaga jong ka ding bam sulip ka balai ka tujok ding ka jaga jong ka cing linear kebesau ketujok ding di kecak ajong kecing kriat pediat kebesan ketujok ding di kecak ajong kecing babi bam cukot kebahan riu ketujok ding di kecak ajong kecing penkorbet hang tau pleun te kecing pitar onam dan baying onam dan politicians onam dan president onam dan partai pan pelajah fi nak cing bitar ka bersamaan dei ka di ka benta ba ki farisi ki wan sau yohanes tempat baptis orang kedua ki pediap nak cing bitar ka bersamaan ngong ka di ka ju ka kubor safi pediap nak cing bitar ka bersamaan u play un sa pendap ya kai ka ba Ukraine nginam laj nak ti ka ba krabor ka jongu dan da bagi let sa kading fnau Chris ngin light na kakti ka ba crowbor ka jong ublay kaya bro ka anggam no kalang ka ba ima pat ka ba itriam panhap hakakti ka ba crowbor ka jong ublay panhap hakakti ka jong ublay kadai ka ching babi ka ba namla siu ban weng ya ka chingim ka jongi tiếp dem ka bible ka ong no Matius lam ba arfasan Baka tujok ding ketika jakak bu play usna nakam tau kusuj usaitan bekinong buat jongu de ketika penta bau Markus lang besan habau Jisu wan ketika jaka habau don we beri bang kusuj habau yui au Jisu wan utau kusuj Ukraine lang bau tau beri wang meu kun jongu play me wan ban pencitom bendo yang ngi menta kiksuj kitip di jaka begini belet namun sepret di hangta haka ski juga kebakado baka cing besar ka jong oblay da kiksuj kinang tieng hindi ka cing paman jong ka pop kalakayangi usatano lakayangi hado bangim septieng ka cing besar ka jong oblay hado bangim septieng ka cing besar ka jong oblay kumta kumbalong ka ski jong Noah kipriu ki wan yo ki liyo songkorem pin songkorem pon kampon jam tre ban ngap komplain boleh ka tigla bro oh kum ni kum tai long hana bajala bo khubo ri ka tiponem ka chu ka tien ka fyong ka chu ka tien ka plain besar ka bible kong what di ka tien ka bang ikren u play on sa besar yangi ngamanang ni banong ni dan suku minta pastor ke
Kam day sa mga kerteng ka jonga. Tatay ka day nam na kerteng ka jonga. Ngamwan ban genga ka ni kayo. Ka day na mar ka kubo ka tipunem. Tinong sora ki day ban yos ngaw. Na mabagi day ki ba donut. Na ki ba donutam. Ka gospel kalawan ka ni kajaka. Ka ba ka jigtrot. Ka jing donut. Ka jing kentat. Ka jing sopiang. Ka jing snoniam. Kapan sa penjot yang ini sakibam jokon. Uji suang naga gospel Yohanes lawan riu dekat belahin yo. Barok kita gi buk pau ai hanga. Kinwan hanga. Haba kinwan hanga nganam kentai no yaki sabar. Ngam sania aga jing nang ketien lane ka jing mam nang ketien jonga haba ngayalap. Haba ngayalap aga dikajani ngasania haga jing penia jong upleu pa. Upleu kun, upleu mensim bakun. Bagi don kita bau kupau ayo kun. Kanong ifi, haba kinyo skew ka kubor ka jing panem. Hao kin wan show Jisu, bau Jisu ang kibau wan siya nga. Nganom kentait no, yaki sabar. Nganom la ban syu penkot no hang ni ban kame thui ka khana ka jong asafi. Kat ba habang ay nujor laga jong kajingem berkibriu ngaso ba umdan syu bakum mga onda ka bari ngatip mga de ubriu ba asap ba asap tam kumno play ukta ya kajingem ka jonga kade ustam ar jan riu ba na dua dan riu adu ustam ar pusau kade ka juko khubor ka mangelap adu kade kisngi kade ka por ka ba ngarang bunburi ki pop ki jonga naga pertei hay ka ba nalaray ki Vitor Kial bagian di yun pansubaha silong hay kitikisnam kawalalit no nagabagum katagapor kabangampoy perkat uplay panpaw yakaching arsap yakaching botarkong hanga panpaniya nga may farisi nagi farisi sangeno kali asap sangeno kali mele wat persang syudaladi memlaman penim tantang gawe syua bakaching besar ka jong uplay kan lap kala ka pamot kadai ka janmit akan kasngi ka janmit ka badom umdan mano hasanda jonga ngasotu balang ka leja kadai kasngi ka jing besar ka jong play ka lap yang ko gibas ngap ka kubo jonga kadai ka janmit ka nong ifi hang no file jeseng wa tu kana yang tang kawai ada play ulak ta ya fi ka por brat ya ka kiat brat ya drop brat ya ka jingdom brat ya ka jing auria brat ya ka jingmon brat no ya ka jing bam ngai Wan jauh Yesus Kristus, ukloi ban priang ya fi, ban mat ya fi, ban pelat lo ya fi, ukloi ban tau temai, ya ka jingim ka jong fi, kampak long ka ba der ya ka por ka jong fi. Ada ka por ka dir, ka day na ma fi ngau dir ma fi, na ma ka jing edo anut ka jong fi. Lagi Bible kong mau play, udah ya syaslim, udah kwa ya kibriu bakin kelap pembut. Nanong biang evi, syuwa mau play un besar, uya syaslim. Kapop, nyikit renjan, na kajakat hiya kelung, ha ulum jentep minkit. Kamkot tang kata, ha duduk ding, kasapen kan mau, ya ke jing edonut. Kasapen kan mau, ya ka dika jingalap ka balela pa ka dika janmir. Ansapen kan mau, ya ka jing ngap ka chongfi, bisa dika skor, pilet no saying, khalem dapen pet yala di palutray. Oh, ngin na may persang ban bujuli, ya ka jing em ka bay day bu Chris, da ka jing ruway, da ka jing dem, da ka jing rensit, da ka jing emaste em, kala day ka por, bangin dem krup, hakmat jong utray, nin hapanya get real, ni hapan don ke jinga day, kama sisa baru. Datang kita kibat dem, hakmat jong Yesus Kristus. Datang kita kibat dem kasil, hakmat jong Yesus Kristus bang, ngamla syu, ngalajot rencan. Kikamba ba ke jonga kimla ban penim yang kapop kate mrau yang kapurthei kate mrau yang usaitan ute mrau yang kadok kate mrau yang nalo kata ka jingpitar ka jong ublei ka songa ka sinrong kli ka jonga lakhum yang naborokil yang we are being hemmed from all sides
la te la kum yang i na boro keliang kum ta de ka por jongi de ka por priu de ka por pertei onam la ban pelat yau priu na ka jing paman be ka jing besar ka bon salap de ne ka dau ka Efesus ka nong ka baar ka de ka besar kong bau play u ba ken rei ka jing it ba ka jing snei hai ka bawah bagi la yap ha ka pop bat ka jirengkang ula pene me yang i da u Jesus Christ Pidep ka jing panem ka stang nei ka jing panem ka stang na ka belajar seng ka jing panem ka stang na uplay o na uplay panem yang i sang man ye ju ni sang man sakri u ngenom buceli ya ka lenti ka uplay u po yo priu yo ba ka kamala ka mong yang mene o ngalai je seng te o ngadang ka jing te o ka nganga bahati em ngenom persang pan buceli ya ka lenti uplay ko ni ka jan met hoi wa nai di mana do ni ka jaga Ngasngo mga di man kren ya fi kani ka janmit. Dahil mga kadang ngongan siyam no ay kani ka kubor kani ka mga kren siya fi. Kanang fi ka basngap ay ka kubor ka janmit. Pinami na kani ka jaga pa nong. Ngam don kam. Yaw nong panem. Ngam yang hang ni. Kumuway ni kiruniam. Ngam yang hang ni kumuway ni ki pastor. Kambalaman hong no. Yang ni kumuway ni kita. Kipalamat yaw ni uchisukin. Ubala panem. Bat ubala suspa. Iyang ni. Ubala suspa baru bala panem yang ni. Teh berkata fi dan lagi haga dukan nak ni kapor. Piwan yo nak ni kapor. Ngaduai bo play on pat ye fi ka pat ka Lydia. Ka Lydia ka ni ka beri ko patijan. Bo bo yelap hayo. Baga Bible kong u play la play ka dono jang ka Lydia. La panem ya ka. Kong yu pol ya lang sing. U pol ulet beka siging ka jang ka. Lelap ka juga kubor di ka jing panem. Baka Lydia, baka yung sa kakalangit. Hag baka balang po Filipi, kani ka balang ka panengkong po Europe lapli. Leng baka Lydia, ka rukante, kapati, dukan, kapati jan, hayo. Play po niya ka, hag ka play, yaka donut jong ka. Lapanim niya ka, bakumta ka, lay saying, karay ka juga kubor, kay lam yung briw jong play. Lay lapi ka juga kubor, lapanim ru, yaka yung kasem ka jong ka. Ngamtip ka nangot na kani ka jan mi. Kis ngawe ke kubor kapangela ba pedeng jongpi ngadeng ngek scam baka nam late lano hai nga khodi bana di mana panahai ke cingruai ke kapor ngene me lap shu ngin ruai ke cingruai semen sim ke kapor ke cingruai him ki badan cingmut ki badan ki kentin ki basong khya kabalangin perkhatang ke cingruai ke cingmut jongki kan rung hak donol ke cingmut jongi rengkat ke kubor kapangela sngawe ke kapor kombau boleh la penem yang kung mau boleh lah pelat yang kung mau boleh lah play kemat ke bagian zaman steam ke jong apa jong hilang ngadu wai mau play unlek kum juru nak ke bentar jong fi pila ba ni kendu yang kani ka yo ke bangan wan yang hadu kasni ke mau play un khot yang kani ka pertai kan mau play pat sim yang kani ka yo kani ka jaka yang jong ka kubor jong ka jing panem bat anon ban bala ban kang nama ka pertai ka dei ka jong play utha mau bangi dei ban yang ban yalap banเป็นชาสกอร์ยังก็คูบอสพีขนังบากตากลงกาเจงกันคือน้องยี่ฟีมันนั่งย่อยกันจริงประเดี๋ยวมันนั่งเล็กประเดี๋ยวกันเลยสิ่งยังกี่ทุ่ยอยู่เองเว้ยยี่สายอยู่เพลย์พอเพลย์อุลาอิสเน่อุลาพายกันน้องมาฮามอุลาพายกันน้องงับบังลาสงับงับเพียงอายุจริงประเดี๋ยวงับว่าดีกันจริงยูชาลับประเดี๋ยวเป็นสันยังปัดคุมต่างงารุกันพลายังก็อยู่กับคูบอสจังกันจริงประเดี๋ยวชากับประเทศKumta sa sisin nginom lang kum kibriw ka por jong unawa kun kam sarum ban saneng deti so piang snohok ngam tre ban priang ngam piang no sadong pipatayu mo fi go ki pasokele sata ngam tre mga hangni ka ju ka jingkran ka jong pi ka bakum ka tahagat ol ka jong pi ka de kata ka pen rem ye fi ka tasni bat kata hi ka sa touch score ka sa touch ka score ka malang itu ka kana ka bagay school men shuang te po St. John Bosco Boys ya ju score ka kana ka nang kai ka jong i ba ka ta ka kmi ka dan yang wai ku no jong ka ha ka po dang school lang red wan ra yu let ka mong ye ru em wan ra sai ka tiar ba kame ka mong ye on la he kum tau nang tu hadu ba la sakem hadu ba kita ka khana kong ba stin pasi yu yong kita ke stin pasi yong suwa ba stin pasi ye me kai me kwa ban kred wa kwa ban pasiau ka kame anda kila syai kata ulet ban pasiau tat ka skor ka kame ka lanyar kong palai me dat yang
Kita kini ke ong utau kunong nama banado dang red ngawan rayu let. Pip ong ni nga hande menta how telai pasing akut. How telai pasing lakut. Padeng na takadang ngong ye fi. Ka dujok ding kan pentat skor fi kan pen kodet ye fi. Nama ka cingketat. Ka cingban ngap. Ka cing penadonut. Kagay ka pasisnyo pagkapyang haga cingem ka jong fi. Pinampiang tandau Jisu penem ya ka cingem ka jong fi. Pinampiang tau Jisu wana kalong yen kalong sem ka jong fi. Pinampiang lala pim syam yau Jisu ka jing sakri ka jong fi. Pinampiang laka spa ka da ka yen ka jong fi kan mau Jisu mlau nong penem jong fi. Pinampiang hadu ka sngi baka jingyap kan wana krutop yen ka jong fi. Pinampiang ladau Jisu mlau nong penem jong fi. Jisu lawan cakap partai om ban penyok kali yang ni. Ho don ba kita buat dua yang apa sto dua yang masih. Oh boleh ni foto kau kampolat kau jam kau kali kau yang kau sem. Oh boleh berkui ke cingem ke jungi. Hendak ke cingwan ke bandeng kong ke cing tubu kau play one cakap partai. Kalong pan pedem yang ni tahu. Bagi bapak kau nak room lang besan ke kau ke bandeng kong. Bahawa ingat jauh Jisu. Yo ye ke cingesuk padu play. Pikwa ni hendak ke cingesuk akan ni kemen. Pikwa ni bagi cingesuk akan ni kemen. Pikwa sengap ke kubur akan ni kubur. Wan chau Jisu ula pendep ya kam juga cipin Yesuk halor jeng gadik wan mi dengan ga jaka klem Yesuk ya ladi pad ublay tekom ta togin pesas skor ya gadik cing ruai gadik pola pinang ban ruai bikin or lang kalamit ngaso bangalong ni man mi ne kayo ka bagi dukal ke patkang andai ngaso bangin ruai gadik cing ruai but hi banang ban ruai gadik cing ruai pindah or lang gadik por bangin yo ban ruai naga banta jong pi dalo ko kubo la kren hamdan jong pi ka ka po nado men ne ma sipai lang sta ba ka ching panrap lang ka jong ai kubo ka chan me siwa bo blen bisar ka pertai upai ke nang maham padai ma pi ka po ban rai sanu ngan mlet na ka chaka haba ngan mi na ka ching sen ha ka chan me thongen ruai ka ruai Saya hau Jisu ke
bendera lagi. Tungin wai biang. Shania hau. Jisu long lempi. Jisu long lempi. Jing shi shan. Ma pin yo jing jatai. Tungin hau. Tungin hau. Jing ya pena One Chong Jisu Shanya hau Shanya hau Shanya den men ka Oh I jing him Oh I jing him Oh yeah Dahil naway no ang Jason. Kapalang ni Chongi, hanya seorang kadang ang tipo pamsomen. Baka keteng jong kapalang kadai Christ Center Reform Church. Kamana kasih kamot ukris ulang upang pedeng jong kapalang. Kadang ka jingmot jong kapalang Chongi keteng kasih. Apang reform kamot kapalang kabakat kum katiin ka jong play. Lalapi singokwa bani kendo yang ni, pisukwa banwan Jason ang tipo pamsomen. Pikwa jing slok, pikwa jing duai. Ni dalang ti hagasngi utrai ka jiseng kadang hakapo siteng men step hakapo sibaji siteng janme hakapo lai baji kadang ka jiseng kentei hakapo san siteng kadang beng ka Bible study hagasngi utrai hagasngi palai kadang beng ka Bible study hakapo san baji san baji hagasngi palai kadang ka Bible study san siteng janme hagasngi utrai kadang ka Bible study baik ka jiseng lang agapor sipaw siteng bagapor sipaw siteng men step bagapor sibayi siteng men ski bagapor lai baji kaje singen thai riba bani kendo yang baliki para bengen bila anwan dan nong sarai basa akati angki iba sarai ka barang bar ila bani kendo yapi bang ila bani kendo yang ila bani slok menduai na kebenta jongpi bila pren ke chat te khum chat te marau agak kiat au drugs agak jing auria agak jing kelma agak jing em kapop kala penjat dia fi bilong la kloi banyak dan kala ban fi menduai na kebenta banyak slok dia fi ban ai ni ka juga kubo bagan penem bagan pelat lo agak jing em ka ban late na kan ni ka pertai ringkat bakapop klemokris namar yo baka dujok kapen kendit yangi agak jing babi baik jing kordet ka bo play on te angta tidak mana kada di kot subhai fi saya ke balang jengi yang di posisi si pom saman but nidan nang ki pila manwan ya ke balang jengi sekali ni kibril kila banyak tu ya fi but ada fikwa ban kendu yang an pila ban sim number jonga de pra lainnya not south nyau pra san pra lainnya not south nyau pra san pila ban pun dan pila wan hitaladi nang bangin yo ya ka ban slok menduai na ka benta jongpi. Dikumtang ini penwai no ni jeseng ngan duai kan kapon. Saya sin ngai tu play yo no punya ke yo. Ai scam bo play nyalam mi iru sikit penem. Abat kumta ngai scam bai dang play ke ni kalan. Yang ni bang ni yo penyala be khobo dengan pen mereka jakaro kumjo. Dikumtang ini ya ilang hau try ke jing duai. Ba kumtang ke pen kod ke jeseng ke ni kapon. Try ke ni ke jan me ngai ngu ye me. Ai ngu ye me na ba mala ai ke ni kalan. Ya kaba metrai mela plan nu bam jukot bang iyo menyalap ke kubur jong ke jingpenem leng bai sipai lang star rek ni ke janme belang ba kata ke jingpen rap kaba ngalayo kan benrap pan maham pan pertah kali ke jaka aku trai makat ke bayar snow ko trai aduai ke jingpen kendo ke jome bakin mi na ke jaka ringka ke trai jo men sema ko jome bakin dem bakin penret ila dia kemat jome bakin bawan same bang menam kentat no syaba nek ke bakin tat ye me kila rem lupa na pertai sadu jok bakin jing besar de makan abet yang ta ni mi dang ni de ke jingmen ni mi dang de ke bang angu ye me ni mi de ke bang idua begin yo ni yang biang de ke jaka ko to kerku ya udah no punya yo kerku ini baru dan ni ke jaka bas pincha skor we chas tam lembar ka bang bas na tinggal de ke janme aduai ko try menam ino ke jingem ke jongki Barang sekarang mengenai kisawan wan, mengenai sekian dua yang kini siapa menduai nak kebentar juga. Menle ikan bak ikan pela.
Na kami takin kita sengap di kaktin jamai kan. Hangali ka jamai. Na kami takin mapadiang ng kaktin ka jamai kan jamai. Kada mlet lero ay ko try. Kada ay ni ka bura mag kachingo ushame. Apang inwan ng kanya seng. Ini kedua pa ko ka por. Away pa ka ski. Ini dua ba to ay ka jinga ay ka jong Jesus Christ. Ka jinga iba ka jong play pa. Ba ka jinga slok ka jong mensim ba ko. Kilawo play. Loring kalam ringi. Palparo kita kiro ko. Ibu sakri penambur ambil kerteng ka jamai. Nado menta. Shadow ki pam jago. Hagar teng jong Jesus Christ. Drive on up for him. Amen.